Ki dkhot jong ka seng ki nonghikai kiba hapoh ka shatri jong ka Federation of All School Teachers of Meghalaya, FASTOM, ha ka 28 tarik u bnai Ïaïong 2022, ki la ïoh da uwei pat u nongïalam ba khlieh duh jong kane ka seng, hadien ba u nongïalam barim u la ïehnoh ïa ka kam kum u president. Mar syn ïoh ïa kane ka kam ba thymmai hapoh ka jingïalang jong ka CEC kaba kyrkieh, ka la shim ruh ïa ka rai ban weng noh shuwa ïa ka jingïakhih na ka bynta shi taïew, hynrei lada ka sorkar kam patiaw ïa ki mat jingdawa jong ki, kin pynjur pat da kiwei ki jingïakhih. Ha ka jingïakynduh bad ki nongpathai khubor ha ka 29 tarik u Ïaïong mynta ka snem 2022, ki nongïalam jong ka FASTOM ki la ïathuh ba ka Central Executive Committee jong kane ka seng ki nonghikai ad hoc ka FASTOM, hadien ba ka la ïoh pdiang ïa ka shithi ïehnoh kam na u president u Bah Kenneth Shadap, namar ba ka seng ka dang don hapdeng ka jingïakhih, kumta ka la rai kyrkieh ban kyntiew kyrdan noh ïa uwei na ki arngut ki vice president, kata ïa u Bah Dining Roy kum u president. Ha kane kajuh ka sngi ba la shong ïa ka jingïalang kaba kyrkieh ha ka 28 tarik, ka CEC jong ka FASTOM ka la shim ruh ïa ka rai ban pynjynsur shuwa ïa ka jingïakhih jong ki na ka bynta shi taïew. Kata ba kin sangeh shuwa ha kane ka taïew ban wan bad ka la ai por ïa ka sorkar shi taïew, kata naduh ka 2 tarik haduh ka 6 tarik u Jymmang mynta ka snem 2022, ban pynurlong ïa ki jingdawa lane ban ai da ka jingthoh sha ka FASTOM ïa ka jingkular halor ki mat jingdawa jong ka. Ha kane ka shi taïew ban sangeh ka jingïakhih, ki nongïalam jong ka FASTOM ki la kyntu ïa baroh ki nonghikai ba ki dei ki dkhot jong kane ka kynhun ba kin leit phai noh shuwa sha ki kam hikai skul jong ki, kumjuh kito kiba leh ki evaluation ha ki MBOSE ne kiba correct paper, bad ki nonghikai kiba ka sorkar ka ban shet ïa kiwei ki kam ba kin pyndep ïa ki kam jong ki. Hynrei ki la byrngem ruh ba lada ka sorkar kam patiaw ïa ki mat jingdawa jong ki, ka FASTOM kan sa shim da kiwei pat ki lad jong ka jingïakhih bad kaba kham jur bad kaba lehse yn sah kynmaw ha ka history jong ka jylla. Halor ka jingbud dien jong ngi na ka CEC ïa ka jingtreikam jong ka sorkar halor ki mat jingdawa jong ngi, ngi lap katto katne ki answer kiba long positive na ki office, ym dei na ki minister, hynrei na ki office. Bad halor kane ka sorkar ruh ka la pynpaw ha ki lad pathai khubor ba ka sorkar ka kyrpad ïa ngi ban ïatreilang bad ka kyrpad ïa ngi ba ngin pynjai jai noh jingïakhih jong ngi. Bad halor kata ka phang ngi mynnin na ka CEC ngi la rai ba ngin pynjynsur noh. Ym dei ba ngi weng ïa ki jingïakhih, hynrei ngin pynjynsur noh mynta shi taïew. Mynta shi taïew thik ngin pynjynsur, bad ngi kyrpad ïa ki nonghikai ruh ba kin leit phai noh sha ki skul. Ki nonghikai kiba leh ïa ki correction, evaluation duty jong ki ruh ba kin leit phai noh sha ki center jong ka MBOSE ha ki center bapher bapher. Bad kiwei kiwei ruh ki duty lane kiba ka sorkar ka ai ïa ki nonghikai kum ki exam duties bad kiwei kiwei. Bad ïa kine ruh ngi na ka seng ngi la rai, na ka CEC ngi la rai ba ngin ïa shim mynta shi taïew. Bad ka seng ruh na ka rai jong ka CEC ngi la ai por ïa ka sorkar mynta shi taïew thik ba kan pyndep ïa ki mat jingdawa jong ngi. Bad ngi ruh na ka seng ngi don ban pynsngew sha ka sorkar ba ngi kloi ban ïatreilang, ngi kloi ban wan sha ka miej jong ka jingïakren, bad ngi kloi ba ngin pyllait por ïa lade ba ngin ïakren sngewthuh jingmut, bad ngi kloi ruh ba ngin ïatreilang bad ka sorkar ha kino kino ki bynta, lada ka sorkar ka ai ïa ngi ïa ki mat jingdawa jong ngi ha ka jingthoh.